Parlok baro Sgobha bansha skor kani kade ka Jingpynbna ka Donkam ka bawan shipi na ka district magistrate jong ka Bhoi district nongpo. Hadin jong ka jingwan lengshop ba arsin jong ka klam COVID-19 hakari ba ka jala jongi. Bat namar ka Jingpur state jong ka kalong ka ba ichirkay ki bor penyait district hari Bhoi lengba ka section Chispa South CRPC kila shim bat penjari ki katu katni ki kandan ki ba kongsan Khnang ba ki pat nong shong kin bot bet bot renti kum ka jing ye jingai iwe na iwe pan ka jing deng ye ki mas ha ki jaka pat ba bat ki we bandup lat na ka jing ye bet une khunyang jingpang bat bangin ha ka jing kot jing khia kan mau parlok wat hadin baladap I vaccine ru ka jing deng ye ki mas jing ye jingai bat jing le khut ne thet kti kilong ki badon kam hadu kata Banyada yalade na kani ka jingpang basirkay kabala shim migbun ki mensim ki bakordor. Hapdeng kat kani ka saw kasan hendrey lalap babun nangi ngim patiaw satya banshim kya ya kite kilat jingyada kumbala batha na kapor sa kapor khamtam ha ki jaka pat ba bat ki yo ki han. Kumta sa sisien pat lakar pat juri pi iwe pa iwe ba pins ngo baha ban ko ngo bat sya skor lem ya ka jingker pat bat ka apil Belawan rak shipi de kibor sorkar, namar ka jing kensting, bat ka jing bom sutnyo jong no kan kata ya kayap ka im jong ubabun balang ha ka district barok away. Kublay shibun sngobaha yada yalade ban yada yakiway. Kublay shibun. Sok